kyrteng bagi ïohsngew hak aïom Khristmas. Baningkong kadai kyrteng Jisu. Kyrteng Jisu kadai kyrteng jong person baar jong Trinity bakut. Balawan longdo da kabor uminsem bakut da kakpo batlem jong Maria thei seti. Kakintin Jisu kawan na kakintin Latin Yesu. Pat kakintin tenrai jong kani kyrteng kadai na kakintin Hebrew Yeshua. Kabamut ublay upenim lane uyawe ulong kacing penim. Kyrteng baar kadai kyrteng Emmanuel. Kyrteng Emmanuel kathau ya kacingit ba ublay udon lang palagi jong gipat. Kacingmut jong kani kyrteng kadai ublay batngi. Padya kani kyrteng lapindon kam da uisaya nong yutulupa hagalenong kabahinyo kedekot kabakhatsaw kabathok kumni. Hakmi kathai seti kan sapun kun pat kan sakha ukun pat on sakot kyrteng u Emmanuel. Kabamut ublay batngi. Kani kyrteng kawan na kakintin Hebrew kabakintup ya artli kikintin Immanu kabamut batngi bat kakintin el kabamut ublay. Kyrteng balay kadai kyrteng Maria. Kyrteng Maria kawan na kakintin tenrai Hebrew kabangitip na kakintin Miriam. Kacingmut jong kani kakintin Miriam kadai bait ye. Kani kyrteng kadai kyrteng jong kathai soti kabapun patka ya Jisu da kabor uminsem bakun. Kyrteng basaw kadai kyrteng Joseph. Kani kyrteng kawan na kakintin Hebrew Yusuf. Pat kadon ya kacingmut ban penroy lani ban ai kambun. Kyrteng Joseph kathau ya utenga ya tektin jong Maria thei seti. Ubangi tibru kum ukupating jong Jisu. Kyrteng besan kadai kyrteng jong angel Gabriel. Kakintin Gabriel kawan na kakintin Hebrew Gabriel. Balakintup ya artli kikintin kaway giver kabadon ya kacingmut ubriw lani uriw klan bat hakakintin baar el kabamut ublay. Panila pan pinwandur ya kani kyrteng hagini kicingmut ublay ulong kacing klan jonga lani uriw klan jong ublay. Kyrteng Gabriel kathau ya uway na ki archangel ubalong unong ra kubor siya Maria thei seti pakan sapun patka ya unong penim. Kyrteng bahenriw kadai kyrteng Herod. Kani kyrteng kadai jong usim Judea hakapor baka ya Jisu ubahap hakacing penyat jong kacing sensyar Roman. Ya kani kyrteng nginlap haka gospel Matthews kelenong kabaar hakabaula hukum ya kacing penyap ya ki kelung balui-lui ki bahapo arsnem. Hadin ba Herod ula ïohsngew ya kacing ka jong usim ki Jew. Uladon benta pan pendep ya ka jing ya thulepa ha kaba
kayeng kasembakhoy kalalit pedri sha Egypt. Ka kyrteng bahnyo kadai ka kyrteng Sikharia. Ka kyrteng Sikharia kathau ya ukpa jong Yohanes nong pen baptis. Sikharia udai ulingdo ubalayo pediang ya kakubor na angel Gabriel baka tengah jong ka Elizabeth ka balatemen bakan sapun patka ukhun. Gospel Lukas lenong baningkong dekot pesan hadu arpusan. Ka kyrteng Sikharia kawan na kaktin Hebrew. Pat ka kentup ya arteli kikintin. Sakar kabamut bankin mau. Badya kabamut ublay. Kabangila ban pinwandur dakumni. Ublay ukin mau lani ublay ulakin mau. Ka kyrteng bapra kadai ka kyrteng Elizabeth. Ka kyrteng Elizabeth kathau ya katengah jong Sikharia. Pat kadai ka kami jong Yohanes nong pen baptis. Kadai ru kabahayeng hasem jong ka Maria theisuti. Habang ikin mau ya ka jinglit ngo jong ka Maria theisuti ya ka Elizabeth bakhuin. Hakapor pakadang armet ya Yohanes nong pen baptis. Ukulung Yohanes hakpo jong ka Elizabeth ulakinci da ka jingkemen haba ula ïohsngew ya ka jingkublay ka Maria. Gospel Lukas kalnong ka baningkong dekot balai pukandai hadu saw pusan. Ka kyrteng Elizabeth kawan na kaktin Hebrew Eli Sheba. Kakentup yakini ki arteli ki kintin. El kabamut ublay. Bat Sheba kabamut kajingkular. Namar kata ka kyrteng Elizabeth kadon ya kajingmut. Ublay uday kajingkular jonga. Ka kyrteng bekendai kadai ka kyrteng jong kiriu start nari mingi. Ha ka ktin nongway ya kiriu start nari mingi latip da ka kintin majay. Kabawan na ka ktin Greek makoy. Kabato ya kilingdo ni kiriu start nari Persia ni nari Babylon. Kibadon ya ka jingtbit ha ka jingpet ya ki met beneng pat ban batai ya ka jingki jongki. Katkum ka jingatu kana pateng ngitip badan laingut kiriu start nari mingi. Kibalawan ban wat ya Jisu pat ban mani ya Ka kyrteng jongkini ki laingut kiriu start nari mingi kilong. Beningkong Melchior. Pat kini ka kyrteng kadon ya ka jingmut ha ka ktin Hebrew usim jong ka jingshai. Baar Kaspar. Pat kini ka kyrteng kala bandon ya ka jingstang ha ka ktin Persia. Kabadon ya ka jingmut unong kinsyaw spa. Balai Balthasar. Pat kani ka kyrteng kala banwan na ka ktin Akadian. Kabadon ya ka jingmut Ubel uyada ya usim. Pat Ubel utau ya ublay jong kinong Babylon. Kini kiriu start nari mingi haba kilawan wat ya Jisu. Kila sya ya lam ha uklur ke Bethlehem. Gospel Matthews lenong baar dekot beningkong hadu bakat ar. Haba kila syam ya Jisu. Kini kiriu start nari mingi kila lot ya lagi song ching ais ngubha ha Jisu.
kaksiar, kabathau ya kaching long sim, kaching ubi, kabathau ya kaching long blay, bat kaching mani blay, bat kamir, kabathau ya kaching sha shitom, bat ching yap, kum kaching ya thulpa, ya kaching sa narpna jong Jisu. Kini kiri ustad narimingi, kimday ki ju, hinray kiday ki gentle. Bat kani kapendap, ya kaching ya thulpa, babaro ki chait benriu, kin wan ban mani ya u. Kyrteng basyupau, kaday kyrteng David. Kyrteng David, kalong kabakong san hakapor Khristmas. Namar kijing ya thu lupa, jong kecutang berim, kila ya thu, ba umisaya, unsawan na kajaj kakinja u David. Kita paar u Samuel, lenong banyo, dekot bakat ar hadu bakat nriu, nang ta kakitab u Isaya, lenong bakat wei, dekot beningkong. Ikin mauru, ya u Jisu lakha, hapo Bethlehem, kabadai kanong ba u David. Bat ya u Jisu ru, la jukot ya u, kum ukun jong u David. Habangi puli, ya kaching tu kana hiar peteng, naka gospel u Matthews kalenong kabaningkong, bat gospel u Lukas kalenong kabalay. Ngiyoi, ba u Jisu, u hiar peteng na u David. Bat kani ka kadaw syai, ya ka jinglong sim jong u Jisu. Bat ya ka jinglong balas le jong u. U David, kumbangi tip, uday u sim baar jong ka jait benriu Israel. Bat lakot yu u, kum u briu, u bakat kum kadok nud jong u blay. Kitab beningkong u Samuel, kalenong kabakat lai, dekot bakat saw. Day u David, u balato bon teli kisam, bat day mauru, u balapinlong ya ke Jerusalem, kum kanong ba jong kajait benriu Israel. Kyrteng kabakat wei, kadai kyrteng Yohanes nong penbaptis. Kyrteng Yohanes nong penbaptis, katau ya ukun jong usikharia, bat ke Elizabeth. Gospel u Lukas kalunong kabaningkong, kadekot kabakat lai. Kajingka ya u, kalong kabakam pela, namar ke Elizabeth, kalatemen, bat kalalingki. Kyrteng Yohanes, kawan nagakatin Hebrew, yu chanan, kabadon ya kajingmut, ublay ulale isnei, lani ublay ulate jingaye. Kyrteng nong penbaptis, katau ya kabenta jong u, ban penbaptisma, ya kipat ba, kum kadak jong kajinggala bamut. Kakitab Isaya, lenong kabasaw pau, dekot kabalay, kalakren kumni syapang Yohanes nong penbaptis. Kawai kasur, kaperta hari kinca, tupen kre ya kalenti, na kabenta utray. Kyrteng kabakat ar, kadai kyrteng Simeon. Gani kyrteng, katau ya uway ubriu, ubahok bat ubariu belay. Ubalapaw haka gospel u Lukas, galenong kabaar, kadekot kabaar pusan, adu lai pusan. Haka sngi bala IT u Jisu, haka temple. U Simeon, ulayok katin na uminsim bakoy, ba un yap, limda u yoi, ya ubalas le jong ublay. Haba u Simeon, ulayo ban kentup, ya ukalung Jisu, uladway kumni. Minta ku dry,
mela ban pelaj suk yala usyakri namar ki kmat jonga kila yo I ya ka jing penim jong me ka kyrteng Simeon ka wan na ka ketin Hebrew ka bala bandon ya ka jingmut ba ublay ulas ngap ka kyrteng ka bakat lai kadai ka kyrteng Bethlehem ka Bethlehem kadai ka jaga ka bacngai kumba 10 kilometer syathe jong ke Jerusalem kadai ka kyrteng ka longkong san ha ka por Khristmas namar ka don ya ka jinga tulpa bahaka an ka ya unong sinsyar ke Israel kitab Mika kalenong kabasan dekot baar haba pai ya ka jingmut jong ka ne ka kentin ha ka kentin Hebrew kat kentup ikini ki artli ki kentin kawai bet kabamut kaying pat kawai pat lehem kabamut ukpu namar kata gila pan pinwandur ya ka kentin Bethlehem sya ka jingmut kaying jong ukpu lane kaying kpu kani ka jingmut kalong ka bakong san ha ka jingit Kristan namar u Jisu ubokot yelade kum ukpu ka jingim Gospel Yohanes lenong ka bahendriu dekot balai pusan laka ya u ha Bethlehem ka kyrteng ka bakat saw kadai ka kyrteng Nazareth kani ka kyrteng kala ban wan na ka kentin Hebrew Netzar ka badon ya ka jingmut utnat lani ushlut pat kani ka kentin Netzar la ban penyasno pat ka jinga tu lupa u Isaya kalenong ka bakat wei dekot ka baningkong ushlut unsami na utning jong u Jesse na kitit jong u utenat unsa seiso ka Nazareth kadai ka shnong rit ha Galili pat kadai ru ka shnong ha ka ba u Jisu ula he lasan ka Nazareth ka chngai kumba shispa arpau kilometer syatei jong ka Bethlehem ka kyrteng ka bakat san kadai ka kyrteng Egypt kani ka kyrteng ka wan na ka kentin Greek Egyptas ka bamut ka ying jong upta ka bakdaw ya ka temple jong uplay pta kat banang ya kipor kani ka kentin Egyptas kala kala lingba ka ketin Greek pat ka ketin Latin sya ka bangi tip menta kum ka Egypt ha ka por Christmas ka Egypt ka don ya ka benta bakong sanbha namar ba u Joseph pat ka Maria ringkat pat u kelung Jisu kilalaj na ka jingsha penyap ha u Herod Gospel u Matthews kalenong ka baar kadekot ka bakat lai hadu khatsan kaniru kala pendap ya ka jinga tu lupa u Hosea lenong bakat wei dekot baningkong ha ka ba la sot da u Matthews na Egypt ngalakot ya ukun jonga ka kyrteng ka bakat riu kadai ka kyrteng Jerusalem ka kyrteng Jerusalem ha ka por Christmas ka pinken mau yangi ya ka jaka ha ka ba ki riu start na rimingi kila sange ban keli na usim Herod hangno laka ya usim ki Jew Gospel of Matthews lenong baar dekot beningkong hadu balai ka jingmut jong ka kyrteng Jerusalem ha ka ketin Hebrew kadai ka nong ba jong ka jingsup